U SP ka East Khasi Hills u Bah Vivek Syiem u la ong ba ka jingïalam sha mawlyngkhiat ïa ka Sonam Raghuvanshi bad lai ngut ki kang ba kynthup ïa u Bisher Singh Chauhan, u Akash Rajput bad u Nanan Kurmi ka long ba kin pynshisha ïa ka jingphla jong ki bad katkum ka jingleh jong ki. U la ong ba ka jingïalam ïa ki sha mawlyngkhiat ka long haei ki pynïeng ïa ki ASHA ba kin pynshisha ba ki ASHA ki don hangta bad ki mih nangta. Ha ka 17 tarik u Jylliew 2025 ki pulit ki ïalam ïa kine ki saw ngut sha mawlyngkhiat ba kin pynwandur biang ïa ka kam ba ki la leh ha ka 23 tarik u Jymmang ha ka por ba la pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Ha katei ka sngi ki pulit ki la pynlut bun ka por ïa ka jingpynwandur ïa kaei kaba la jia ha parking hajan Wei Sawdong ha kaba la pynïap ïa ka met u Raja, ha kaba kine ki saw ngut ki la batai bad pyni kumno ki la leh ha katei ka sngi haduh ban bret syndon ïa ka met u Raja sha arliang riat. Ha mawlyngkhiat ka dei tang kata ka jaka kaba don ka bike. Hei ki park kata ka bike. Ba tang ban shu pynshisha ba hooid kita ki bike ki don hangta, ba ki mih nangta. Te kum ka statement jong ki ka dei ban ïadei bad kata ka reconstruction.